Kani kediga batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. UMDC ka Sorangkham constituency uba Pyniaid Syiem haka khat khandai terek ubnai jelio arjar arpho ulalej Pynsngew show sembut Myntri rangba ka jela uba peru ya ka Tnat PWD uba Preston Tensong halor ka Jingkieng ya ka Jingkieng ka Pyniaid so ya ka Snong Umpling bar ka Pynsngew-Rynjah ya ka bala penjelor da ka hagini ka hindet singi baladep haga Jingkieng bar ka batisi TV uba Pyniaid ulaya thu uba nakaliang jong uba Preston ru ula kular ban Simkia halor ka ni ka Pynsngew khnang ba ya ka ni ka Jingkieng sedang ban Myntri nado ubnai kala lengkot mentau snem arjar arpau haka mang tengka ka ba sanklor lengba ka scheme Central Road Funds ondop laban pendap no kham kloi na benta ka bit ka biang jong upai ba kani ka jingi kendu ka jungi ya sembut Myntri rangba jong ka sarkar jela ba Presiden Tensong kalong halor ki arteli ki mat ke bangi Pynsngew hai menta kasngi kawai na kata kalong halor kani ka Jingkieng motorable bridge kaba connect ya ka Snong Umpling dong umba bat ka Myntri kaba la sanction na ka scheme CRF kumbasan crore tam bat kani ka Jingtre la sedang nadu kelalingkot mentau snem arja arpau bat kumbangi bangi syam mentapat kabide bat kani ka Jingkieng keladon ka jing deko trekam namar ba kadan ka umsaw umba menakituki benai beladap kebra wan ben pendap no dek siap kimau ya kenika basement ka foundation ka bakilati kumba khatsan feed de but keba ar ba pen long ka daw ban sange kenika jingkrai ka long ba kadan no kenika lockdown na uni covid-19 te keniki artli ki daw he ki ba pen long ya kenika jingtrai ya kenika Jingkieng ban sateng dan nakaliang jungi ringkat kini ki laitli ki dorbar Snong niwan ban Pynsngew ya sembut Myntri rangba ka sarkar jela mekalaya ba dairu ba pek bakmi ya ka PWD roads ba in batha ya ka department ba kumnum no ban sedang ban traino ya ka ni Jingkieng khnang ban la ban pendap hakapor balabu ya ka target te kata deka beningkong bat nakaliang ka jungi hakabide ba kani ka benta ila ai ka jing kubur bakular hangi ba ya kan ka kam batha no marmar hi ya UCE bat ya EE badipe ya kan na ka Central Division te ban sedang no ikani ka kam ka ba arpat kalong haga baide ba ka proposal ka batmai ya ka Jingkieng ka ban connect na ka Snong Umpling dong sharum ka ban connect hakani ka madan rumnong Snong Nongrem Hills ba Rynjah te kaniru ketika batmai ka proposal ka jing ajing mud nakaliang ka Snong Umpling ru kabala initiate la khamslam ya kenika kam but kumbangi penpau abai kendu bat i ba kalong ka jing dan kam ka ba hakmat ban penurlong ya kenika jing tumu namar kani ka Jingkieng hi kan long ka jing rap long ka jing kerku nam taki pai ba nong Snong jong Snong Umpling bat kiwei pa ki Snong ki ban penan kam ya kenika Jingkieng nomor kumba long mentar Snong Umpling keladon kumba arhajar lai spa kitunumin bat dunai ka khat arhajar ka population ha ka Snong te kini ki lai tli ki Snong ki connect iwe pat ha ka baide ka ya ka yang kelenti ka Jingkieng te ladangi ngin yo ikani ka Jingkieng kan long ka jing erap ban wadru ban penduna ya ka jing deheng kali dan ka traffic jam nomor ba kumba long menta ka Snong Umpling Rynjah Nongrem Hills si bat kiwi Snong ba marjan kum kala palang nongra molon rekiya ning ba jong kenika Pynsngew-Rynjah ka ba long ka jing khamya adu kata khamtam hakipor school bat hakipor ki babun kam ki brio te banlait na kenika jing hengkali traffic jam na kaliang jungi ngi Pynsngew hai deputy chief minister ba in bu no ya ka nika jingmang pisa mentau snem hakabede kenika Jingkieng bat ka basutnat hi ka long ba na kaliang jungi laai ka commitment baya kaniru inbu haka priority list namta ka sanction ka banwan banyo ban penurlong ya kanika jingtei ya kanika Jingkieng ka ba thmai te ngangai ka long ka jingkurku ikini ki likely ki Snong bat kumjuru wat ikiwe pat ki Snong ki ba marjan
ki baju penenkam yakini ki surok habalik bawan berbayat lembah jokini ki shno